Kitab Joel, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 30. Ka ong kumne, ngan pyni ki jingphylla ha ki bneng bad ha ka khyndew ka snam, ka ding bad ki rishot tdem. Ïa ka sngi yn pynkylla jingdum bad ïa u bnai yn pynkylla snam, hashwa ban wan kata ka sngi kaba khraw bad kaba itieng jong U Trai. Ka sngi kaba itieng bad kaba khraw ka jong U Trai. Haba pyrkhat ïa kane, ngi sngew kumba ka kren shaphang ka sngi kaban sa wan ha ka lawei. Hynrei haba u Petros u pule ka kitab u Joel, u ïalap ha ka sngi Pentekost, ha ka Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 14, kato dei ka sngi jong ka jingwan u Mynsiem Bakhuid. Ba kane ka dei ka sngi Pentekost. Wan u Mynsiem Bakhuid. Bad kine ki synran kiba don ha ka kamra kaba haneng ki kren da ki thylliej kiba thymmai. Ka Baibl ka ong, ki briew ki da ïohsngew ïa kane ka jingkren thylliej jong ki. Don ki briew kiba phylla bad don ruh kiba kren beiñ ïa ki, ki ong ba ki tharai ki ïa dih kiad. Hynrei u Petros u ïeng bad u ong, kane kam dei ka jingbuaid na ka kiad. U Petros u ong, kane ka dei ka jingpyndep ïa ka jingong jong u Joel u nongïathuhlypa. Ta dei dkhot kaba 16. Ka Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 2, ka dkhot ba 16. Jakob u ong, hynrei kane ka long kata kaba la ong da u Joel u nongïathuhlypa. Kan jia ruh ha ki sngi ba khadduh, ong U Blei, ngan theh noh buk ïa u Mynsiem jong nga halor ka doh baroh. Te ki khun shynrang bad ki khun kynthei jong phi kin ïathuhlypa, bad ki samla jong phi kin ïohi ki jingïathuhpaw, bad ki tymmen jong phi ruh kin ïaphohsniew ki jingphohsniew. Bad halor ki shakri jong nga, shynrang bad kynthei, ngan theh ïa u Mynsiem jong nga ha kita ki sngi. Bad kin ïathuhlypa, bad ngan pyni ki jingphylla ha bneng shajrong, bad ïa ki dak ha ka khyndew shatbian, ka snam, ka ding, bad u lyoh tdem. Ïa ka sngi yn pynkylla dum, bad ïa u bnai yn pynkylla snam, hashwa ban wan kata ka sngi kaba khraw bad kaba itriem jong U Trai. U Petros u pule ïa ka kitab u Joel. Haba u Joel u ïathuhlypa shaphang ka jingwan u Mynsiem Bakhuid, u ïathuhlypa shaphang kumno U Blei un sa theh ïa u Mynsiem Bakhuid ha kawei ka sngi. Kata ka dei naduh ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 28. Phin lap, u Petros u ïalap thik na ki dkhot, na ki kyntien jong u Joel. U ong, kan jia, te sngap, u Joel u ong kumne, kan jia ruh hadien kata ba ngan theh noh buk ïa u Mynsiem halor ka doh baroh, bad ki khun shynrang, khun kynthei jong phi kin ïathuhlypa, ki tymmen jong phi kin ïaphohsniew ki jingphohsniew, samla jong phi kin ïohi ki jingïathuhpaw. Bad halor ki shakri shynrang bad kynthei, ki shakri kynthei bad shynrang, ngan theh noh ïa u Mynsiem ha kita ki sngi. Ngan pyni ki jingphylla ha bneng bad ka khyndew, ka snam, ka ding bad ka rishot tdem. Ïa ka sngi yn pynkylla dum, u bnai yn pynkylla snam, haban wan kata ka sngi bakhraw bad kaba itieng ka jong U Trai. Te kan jia ba uwei pa uwei baroh uba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai yn pynim ïa u. Naba ha u lum Sion bad ha Jerusalem kin long kita kiba lait im, kumba U Trai u la ong, bad hapdeng kita kiba la pynsah, kita ïa kiba U Trai u la khot. Petros u ong, la dep, pyndep ïa kane. Nga khlem ong ma nga, u Petros da lade u ong. Phi shu pyrkhat, phi shu ibeit ïa kine kiei kiei, ngan ong ïa phi, kine ki dei kiei kiei kiba la kren lypa da u Joel nongïathuhlypa sha ngi kum ka jaitbynriew Jiw. Ka sngi yn pynkylla dum, ïa u bnai yn pynkylla snam. U Petros u ong kane ka dei ka jingjia kaba la ong da u Joel. Ka mut katkum ka jingbatai jong u Petros, kane ka jingkylla snam u bnai ka la dep jia ha ka por jong u. Wat mut mynta ïa u bnai sha sih bneng, wat mut ïa ka sngi sha sih bneng. Ka dei ka rukom power jong u nongïathuhlypa Joel, kaba kren shaphang kaei kaei kaba khlad, shaphang kaei kaei kaba sngewtriem, shaphang kaei kaei ka jingjia kaba ki briew kim sngewthuh sngewthaw. La ka dei ka jingjot ha ka thma, ka jingur jong ka hima, ka jingkyllon jong ka jaitbynriew, ka jingkyllon, ka jingtwa jong ka nongbah. Ki nongïathuhlypa ki ju pyndonkam ïa kine ki ktien. Ïa ka sngi yn pynkylla dum, u bnai un ym ai ka jingshai lane ïa u bnai yn pynkylla snam. Ka khlem kren ei shaphang u bnai uba ha sih bneng un sa kylla snam. Kaba phylla ka long u Petros u ong kane ka dei kaba la pyndep ïa kaei kaba la ong da u Joel. Kaba mut ka jingkylla snam u bnai, ka jingkylla dum jong ka sngi kam don jingïadei bad kaba ngi pyrkhat tharai kaban sa wan ha ka sngi kaban sa wan. Ka dei ka expression, ka dei ka jingpynpaw, ka dei ka kyntien jong ki nongïathuhlypa ha ka Testament Barim haba ki batai ïa kano kano ka jingjia kaba khlad, ka jingjia kaba shyrkhei, ka jingjia kaba bym ju long, ka jingjia kaba mih na ka jingjia ka long ka jingkynjah, lane ka jinglong riewkhlaw, ka jingkylla khlaw jong kano kano ka shnong. Haba peit da i phieng ïa ka jingjot kaba shyrkhei, ki nongïathuhlypa jong ka Testament Barim ki pyndonkam ïa kine ki kyntien. U bnai un ym ai ka jingshai lane u bnai un kylla snam. Phi tip, u bnai um lah ban kylla snam. Phi tip ka sngi kam lah ban kylla snam. Ym lah ban pynkylla dum ïa ka sngi. Ka sngi kan ïaisah ka sngi tad haduh ba kut ka pyrthei. Ngi mut kine ki dkhot ki dei haduh ba kut ka pyrthei. Haba ngi pule ïa u Joel ngi mut u Joel u ïathuhlypa sha kaei kaban sa jia ha ka akher ka sngi tharai kan sa long kumta. U Petros u ong ka la dep jia. Now, kaei ka kitab u Joel? Sngap, ka kitab u Joel ka dei ka kitab kaba ïathuhlypa shaphang ka jingjot jong ka Juda kaba nyngkong. Kaba ar ka dei shaphang ka jingwan phai pat jong ki Juda na ka jinglong mraw jong ki, ba kin ïoh pat ïa la ka ri. Kin shong biang ha Jerusalem, kin shong biang ha Juda, nangta kin rep biang, U Blei un sa pynïoh pat ïa ka ri sa shisien. U Blei un sa pynim pat ïa ka ri, un sa pynïoh pat ïa kata ba la duh noh. Nangta kaba lai, u ïathuhlypa shaphang ka jingpynjot noh ïa ki ri jong ka jaitbynriew kaba na sawdong jong ki Juda, kiba wan hiar thma ïa ki, ka ri ba na shatei, ki ri kiba bun jait, Egypt, ka dei ka Edom. Bad kumta ter ter U Blei u ïathuhlypa ba un sa pynjot ïa ki. Kane ka ktien ïa ka sngi pynkylla dum, u bnai yn pynkylla snam, ka kren shaphang kumno U Blei u pynhiar kput halor ki nongshun jong ki Juda. Da phi pule ïa ka lynnong kaba lai, haba U Blei u ïathuhlypa ba un sa pynjot ïa kine ki nongshun jong ki Juda, jong ki khun Israel. Ka lynnong ba lai, dkhot kaba ar. U Blei u ong, ngan lum ïa ki jaitbynriew baroh. Jaitbynriew baroh ka mut ki jaitbynriew ki bym dei ki khun Israel. Bad ngan wallam ïa ki ha u lum, sorry, ngan wallam ïa ki ha ka them u Jehoshaphat. Bad ngan ïasaid bad ki hangta na ka bynta la ki briew, bad na ka bynta ki Israel, kaba ka bynta jong nga, ka mut khun Israel ka dei ka bynta jong U Blei. Ïa kiba ki la pynspread hapdeng ki jaitbynriew. Ka mut hadien, ka mut dei kine ki jaitbynriew kiba pynspread ïa ka jaitbynriew Judah. Dei ma ki kiba leh beiñ, dei ma ki kiba ring mraw ïa ki sha la ka jong ka jong ka jaitbynriew. Bad U Blei u pynhiar kput halor kine ki jaitbynriew kiba leh beiñ ïa ka Judah, bad u ong ngan wallam ïa ki ha ka them u Jehoshaphat, bad ngan pynhiar kput halor jong ki. Na kata ka daw u sa nang ban ong, ïa ka sngi yn pynkylla dum, ïa u bnai yn pynkylla snam. Kaba kren shaphang ka jingpynhiar kput jong U Blei halor ki jaitbynriew jong ka pyrthei. Ki jaitbynriew kiba don sawdong ha kato ka por. Ngan ym pule baroh khoit, ngan shu pule phi khyndiat khyndiat. Ka dkhot kaba saw ka ong shisha ruh, phi ka Tairos bad ka Sidon bad ki phang ka Philistia baroh, phi long aïu ïa nga? Phin leh kylliang ïa nga? Bad lada phin leh kylliang ïa nga, ngan pynphai kloi bad stet ïa ka jingleh kylliang jong phi halor ka khrieh jong phi hi. Namar phi la shim ïa ka rupa jong nga bad ka ksiar jong nga, bad phi la rah ïa ka sha la ki ïing blei ïa kiei kiei kiba kor ba sngewbha jong nga. Ïa ki khun ka Judah ruh bad ki khun Jerusalem phi la die noh ha ki khun ki Grik. Bad kumta ter ter U Blei u ïathuhlypa shaphang ka jingjot jong kine ki jaitbynriew. U Blei un sa pynhiar kput. Dkhot ba 14 ka ong, ki paidbah, ki paidbah ha ka them ka jingpynkut. Naba ka sngi U Trai ka la jan ha ka them ka jingpynkut. Ka sngi bad u bnai ki la dum, bad ki khlur ki la khang ïa ka jingtyngshaiñ. Ka Egypt kan long ka jingkynjah, bad ka Edom kan long ka khlaw ba kynjah. Bnai bad ki khlur kin sangeh ban shai, ynda haba U Trai u pynhiar kput halor ki nongshun jong ka Judah. Ïa ka sngi yn pynkylla dum, u bnai yn pynkylla snam. Kata ka dei ka kyntien, ka language, ka rukom, ka expression, ka rukom kren, ka rukom power jong u Joel. Haba U Blei u pynhiar kput halor ki nongshun jong u. Hynrei haba u Petros u kren, u ïathuh, u batai ïa kato ka jingwan u Mynsiem Bakhuid ïa ka sngi Pentekost, u ong kane ka dei kaba la pyndep da ka jingong u Joel. Ba ïa ka sngi yn pynkylla dum, ïa u bnai yn pynkylla snam, hashwa ka jingwan ka sngi U Trai. Kan jia, uno uno ba khot kyrpad kyrteng U Trai yn pynim ïa u. U Trai u la wan em? Hooid, la wan. Uno uno ba khot kyrpad kyrteng U Trai yn pynim ïa u. Lada U Trai u la wan, ka mut ka sngi U Trai ka la wan. Ka sngi U Trai ka la wan, ba ka dei ka sngi ha kaba ka sngi la pyndum, ïa u bnai la pynkylla snam. Kine baroh ki la dep jia ha ka sngi ka jingwan jong U Trai. Mynno U Trai u wan? U la wan. 2000 snem mynshuwa u la wan. Ka Baibl ka batai da ma ka ïa ma ka hi. Ngim don hok ban treat bym dei. Ngim don hok ban batai da kumwei pat. Ai ka Baibl kan batai da ma ka ïa ma ka hi. U Petros u ong, la dep, kane ka dei ka jingpyndep ïa ka jingong jong u Joel. Ïa ka sngi yn pynkylla dum, u bnai yn pynkylla snam. Shuh shuh kaei ka kitab u Joel? Ka kitab u Joel ka dei kane. Nga la dep ong ïa phi, ka dei ka jingïathuhlypa pyrshah ïa ka Judah. Hynrei U Blei un sa leh bha pat ïa ka Judah. Haba U Blei u ïathuhlypa shaphang ka jingjot jong ka Judah, u ong, Nongmynyngkong dkhot kaba 4. Ka Judah kan jot kumne. U ong, kata kaba la pynsah u ñiangbam jhur, u la bam u puit kluiñ. Bad kaba u la pynsah u puit kluiñ, u la bam u ñiang dkoh. Bad kaba la pynsah u ñiang dkoh, u la bam u puit khlam. Naba ka jaitbynriew ka la wan kiew halor ka ri jong nga kaba dei ka Judah, kaba khlaiñ kata ka jaitbynriew, bad ka bym lah ñiew shuh. Ki bniat jong u ki long ki bniat sing, bad u don ki bniat tyngam u singbah. U la pynsniew ïa u dieng waiñ jong nga, bad u la khoh ïa u dieng dymbur jong nga. U la pynlyngkhuid plan ïa u, bad u la bret noh ïa u. Ki tnat jong u ki la lieh. Ka kren shaphang ka jaitbynriew Judah kan sa long kum kine ki dieng. To ïam briew kum ka theisotti ba la panpoh da la ka jaiñbyrni namar u tnga khynnah jong ka. Ka jingainguh bam bad ka jingainguh dih ka la duh noh na ka ïing U Trai. Ki lyngdoh, ki shakri U Trai keiñ, kin ïam sngewsih. La pynsniew ïa ka lyngkha, ka ri ka ïam sngewsih, naba ka jingsniew u kew, ka waiñ thymmai ka la rngat noh, ka umphniang ka la sdot noh. To sngewlehraiñ phi ki nongrep, to lynñiar phi ki nongsumar dieng waiñ, namar u kew bad namar u kew barli, naba ka jingot jong ka lyngkha ka la duh noh. U dieng waiñ u la ïap stai noh, bad u dieng dymbur u la sdot noh na u, bad kumta ter ter. Ka dkhot 15 ka ong kumne, dur ka sngi. Naba ka sngi U Trai ka la jan, bad kum ka jingpynjot na uba khlaiñ baroh kan wan. Ka lynnong ba ar, ka dkhot kaba ar ka ong, ka sngi ka jingdum bad ba ïong, ka sngi ki lyoh bad ka jingdum byrben. Kumba ka step phyrngap ka piar halor ki lum, u paidbah uba khraw bad uba khlaiñ, ym shym don mynno mynno uba kat uta u paidbah, lymne kan ym long shuh ruh hadien jong u, naduh haduh ki snem pateng la pateng keiñ. Ka ding kan bam duh ha shuwa jong ki, bad hadien jong ki u thylliej ka ding ka jliah. Ka ri ha shuwa jong ki ka long kum ka kper Eden, bad hadien jong ki ka khlaw ba la pynsniew, te ym don ei ei ba lah ban lait na ki. Dkhot ba 6 ka ong kumne, ha khmat jong ki paidbah Judah kin pisa. Ha khmat baroh ka thang ïong, ki mareh kum ki rangbah ba shait, ki kiew ïa ka kynroh kum ki riewïapom, ki ïaid uwei uwei baroh ha la ka lynti bad kim ïa bakla na la ki lynter. Kim ïa lymbup paralok, ki ïaid riang uwei uwei ha la ka jong ka lynti, bad ïatur lyngba ïa ki tiar, te kim ïa bakla na la ka jingïaid. Ki ïa rynsied halor ka nongbah, ki ïa mareh halor ka kynroh, ki kiew shapoh ka ïing, ki ïa rung ha ka jingkhang ïit kum u nongtuh. Ka khyndew ka kyiuh ha khmat jong ki, ki bneng ki ïa khynñiuh, ïa ka sngi bad ïa u bnai la pyndum, bad ki khlur ki khang ïa la ka jingtyngshaiñ. Naba ka sngi U Trai ka long kaba khraw bad kaba itieng eh, te uei uba lah ban shah ïa ka? Haba U Blei u kren ïa ka jinghap jong ka Judah, kine ki dei ki kyntien kiba u kren. Ka long kaba sngewtriem shisha. Peit, u pyndonkam ïa ki ktien. Ka sngi, u bnai, ïa ka sngi bad ïa u bnai la pyndum, ki khlur kin khang ïa la ka jingtyngshaiñ. Kane kam don jingïadei bad ka sngi kaban sa wan, kine kiei kiei ba la dep jia, ïa ka Judah la dep rong, la dep ring mraw sha kawei pat ka ri, la dep pynjot. Bad ïa kajuh hi ka Judah ka la wan phai pat hadien 70 snem na ka jinglong mraw jong ki. Bad haba U Blei u kren ïa ka shaphang ka jingpynjot ïa ka Edom, ïa ka Tyrus, ïa ka Sidon, ïa ki ri na shaphang shatei, kine baroh ki la dep jia shisien jia. Bad ïa ka Edom, ïa ka Sidon la pynkylla khlaw kynjah. Ka ri Egypt ka la long kaba kynjah, bad ka Edom ka la long ka jaka khlaw ba kynjah. Kine kiei kiei baroh ki la dep jia. Ba lada ki dep jia, phi dei ban sngewthuh, ïa ka sngi la dep pyndum, ïa u bnai la dep pyndum, ïa ki khlur la dep pynsangeh ba kin shai, ïa u bnai la dep pynkylla snam. Mynba kine kiei kiei baroh ki jia, ba phi tip kine kiei kiei baroh ki la dep jia, lada phi long ki nongpule Baibl, lada phi long kiba pule ka Testament Barim, phi tip ba kine baroh ki la dep jia. Ngam ong ba kan ym don shuh ka akher ka sngi, ka sngi ba khadduh. Nga khlem ong ta, nga shu ong ïa phi, kata ka dei ka jingbatai jong Joel, kata ka dei ka jingbatai jong ki nongïathuhlypa ha ka Testament Barim, la u dei u Ezekiel, la u dei u Isaiah. Kine baroh ki la dep jia. Ba lada ki dep jia, ïa ka sngi bad u bnai, ïa ka sngi la dep pyndum, ïa u bnai la dep pynkylla snam.